khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U election agent jong u kyrtong ka Voice of the People Party mynta ka sngi u la thoh da ka shithi sha u Chief Electoral Officer ka jylla, ha kaba u la pynpaw ba katkum ka jingïoh jingtip da ka seng, ka lah ban don ka jingpyrshang ban tuklar ïa ka jingthep vote ha ki bynta bapher bapher jong ka jylla, khamtam ha Ri Lum Jaiñtia da ki kynhun runar. Ha ka shithi u Bah Danny Langstieh, uba dei u election agent jong u Dr. Ricky A J Syngkon, kyrtong ka VPP, u la ong ruh ba ka lah ban don ka jingthep vote da ka proxy ne ka jingleh thok lada ki nongpynïaid election kim long kiba phikir. Namar kata u Bah Danny u la kyntu ïa u Chief Electoral Officer ban pynthikna ba ka jingthep vote ha ka 19 tarik Ïaïong kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih, ha kaba ki paid nongthep vote kin ïoh ïa ka lad ban jied katkum ka mon ba laitluid ka jong ki, bad ba kan ym dei ban don ka jingthep vote proxy.